Kublai ye phi baro kani kade ka video ka baning kong jonga te menta ngani ka ye phi kumno ban shet suji ka ngila shim ka karai a the ghi khindian the unu suji steng pela bat uniu atas steng pela ngin king ha du bakanda saw kumne da la de padre ngi ashini steng pela hangta insa ai kani ko ka bakluit lai pela ni day ban king badwood ngim day ban sange ya kakti do bakandala kle bha dala dep hangni ngin ai de kini ki dry fruits mo kini ki kishmish badam kat ba phi man kat ba phi sotanat ma phi to kani kala i kublai shibon ba phi lai pe ye kani ka video te la da fi sotanat ngau pha like ye ka video janga